Hagasngi ka Voice of the People Party VPP kata haka Kyrwoh terwia yang arja Arpenriew Kalihar Shnong Ston West Hills District banpeni thu pajba yaw Dr. Merbo ubare ukertong ka party nakabentak election MP Shiteng Samoy na Shillong Lok Sabha Parliamentary Constituency kala kran ru halor ka jingle umentri rangba ka jella ukonrat ke sangma hagasngi bola Leit Shnong Ston Kajingkran halor kajingle Jong Menteri Rangba kadai habala kran daw President Rangba ka Voice of the People Party uba Arden Mela Basayomaj ubali thuru ya kajing ai jing kershan ka Jong u ya kajing yakhi ka Green Tech Foundation kajing yakhi ka Green Tech Foundation kadai lingba kajing sha thangan bat ya kani kajing shimrai la shim daw Samla ubari nakathan Nongston kata nakashnong kse ko long West Hills District usamla H Bansiewdor nonglang uba kum chairman kum kajing dawai nakasarkar ban pendam no ya ka project hakadolan nong lumpong deng Umyam Riboy District. Habakran hanong ston uba ardan ulaong bo sngo phala ba ka sarkar ka le lengo badru ban kan tho ya ka jinglet ka Jong Menteri Rangba shakashnong kse ko long ka bawong kalong kum banyo ban ni insult ya ka Jaidbynriew. Usamla mashathin nagam dagam marian kuno chimris daruno male haga Shnong ga ju kadika insult yangi kom ga Jaidbynriew. Banling pek you hapa manan marki omdan por ulek shaka Shnong baju hatura manadni hapa kadan ka jigeti tang maulmi omdan shu kram ki pulit pahara nai mentau sama nagani ka Shnong Nongston ushafran nagamda kami mariang hagani ka ri ka jigi uchimustar no panwan haga Shnong kani ka jinyaw beng ka jinyaw po yagni sama ki bashafran nama kata kara wangi kacak mereka kamu asyik bang priang ni, yang kita gom kini ikut kipat ba. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batai kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya